Mynta ka janmiet ha ka por kumba 4:30 janmiet ki riew paidbah ha Nongpoh bad khamtam kito kiba don hajan bad ka Nongpoh Police Station ki la ïohsngew ïa ka jingpythei ba kynsan ka ktang suloi kaba la siat pynting da ki pulit ïa ka kynhun ki nonglute kiba la pyrshang ban rat naphang ïa ki pulit kiba la ap bad ban pynsangeh ïa ki kali kaba ki shong. Kitei ki runar ki don kumba saw ngut eiei kiba la pyrshang ban phet na ka jingap shrip ki pulit la ïoh ban kem ïa ki na kawei ka jaka ha ki thaiñ Down Gate harum Nongpoh, kata hadien ka jingbeh kthong da ki pulit ka Nongpoh Police Station. Kitei kiba la shah kem noh ha ki pulit ka Ri Bhoi ki dei kiba la tip kyrteng kum Pradip Gogoi na Dibra Gate, u Tulian Phukan na Lakhimpur, u Pranjal Gogoi na Tinsukia bad u Deep Das na Bokahat, Assam. Ha kaba nalor ka jingïoh kem ïa kitei ki saw ngut ki pulit ki la ïoh ruh ban kurup ïa kawei ka Scorpio ronglieh kaba ym don ïa u number plate. Haba batai halor katei ka jingïoh kem ïa kitei ki saw ngut, u Banrap Jyrwa, Additional Superintendent of Police ka Ri Bhoi, u la ïathuh ba ha kaba nyngkong ki pulit ki la ïoh jingtip halor kata ka jingdon ka kynhun ki nonglute drok kiba la pyndonkam da ka Scorpio ronglieh bad kiba la pyrshang ban lute ïa ki trok ha ki thaiñ Umtrew ha Ri Bhoi District, ha kaba ki la lute ïa ki trok bad ki la shoh ruh ïa kito ki nongñiah trok kiba la leh pyrshah ne ym treh ban siew ka pisa. U la ong ruh ba ki pulit Nongpoh haba ki ïoh ïa katei ka jingtip ki la pyntip sha ki pulit ka Umsning Police Station bad kumjuh ruh sha ka Umniam Police Station khnang ba kin ïoh ban khang kdong bad ban ïoh kem ïa kitei ki runar. Shuh shuh u la ong ruh ba kitei ki runar ki la pyndonkam da katei ka Scorpio ronglieh, ki la pyrshang ruh ban rah bor ïa u Princhan Kumar Mali na Jharkhand uba dei u nongñiah jong kawei ka trok kaba don ïa u number JH 0R AK 9061. Hynrei haba utei u nongñiah u la lait noh hadien ba kitei ki runar ki la khynñiat noh ïa u na ka kali hadien ba ki la ïohi ïa ki pulit. Ngan shu batai ïa phi shuwa kaei ka jingjia. Mo. Te ka don ngi shait buh hi ka ïa ki naka jong ngi ban leh random checking ïa ki kali. Namar kane phi sngewthuh hi kane dei ka highway district. Te ngi ïoh te ka kane ka naka ngi buh hapoh Saidan area. Te ha ka por 4:30, don uwei u truck driver ba wan hiar hangto. Nangta u wan inform ïa kato ka naka team jong ngi ba ki don kita ki highway robber ki hajan kane, kiba ïeng hajan kane ka area Umtrew. Ki don da ka kali ka dei ka Scorpio kaba lieh kaba ym don number plate, kaba attempt ban extort, ban pan pisa na ki truck driver. Lada kim siew ki shoh ki dat ïa ki. Te kaba haba ngi ïoh kata ka information, immediately ngi inform shapoh Umsning bad shapoh Umiam PS ba kin wad ïa kita ki highway robber. Te ka por ba ki wad napoh Umsning ki la mih, ki ïohi ïa ka kali pulit, te kine ki briew ki phet. Ki phet nangta ki wan shane sharum. Ki wan shane sharum, te ngi alert noh hangne, ngi ap ka naka hangne. Ngi ap ïa ka naka hangne ha khmat, habar hangne ha khmat ka PS. Ka por ba ki poi hangne ki mut ban tynrah, ki mut ban rat ïa ka naka kaba ïeng hangne ruh with the intention ban pynïap. Te ki rung ha kane ka service lane, ha kato ka por ka la ma ïa ki briew kiba ïaid ba ïeng hangto ruh. Te ka por ba ki ïoh ki hap ban beh ki briew jong ngi hadien jong ki, ki beh hadien jong ki, and kumba shiteng kynta ïa la ïoh beh ïa ki baroh, ngi ïoh ban bat ïa ki baroh. Nangta na la nangta na khmat ki rung ka rung ka khlaw, ki ba ki ha Down Gate nangta ki rung ka khlaw shito. Baroh saw ngut ki ïa phet shito, te ki team jong ngi ki beh ïa ki. Te hangto ha kato ka khlaw ïa hangto ki ïoh ban kem ïa ki baroh saw ngut. Ngan ong tang kane ba ngi ong da ka English, reasonable force had to be used. Tang kata hi. Ki kyrteng jong kine ki accused ki dei uwei u dei u na u driver u dei u Deep Das uba dei napoh Bokakhat, Assam. U Pradip Gogoi uba dei napoh Lahowal, Dibrugarh. U Tulan Phukan uba dei napoh Lakhimpur. Bad u Pranjal Gogoi uba dei napoh Tinsukia. Ngin ïalam medical ïa ki. Ha ka por ba ngi la bat ïa ki ngi ïoh jingtip ba u don uwei u truck driver ba ki la mut ban kidnap. Ki la bat ïa u, ki la rah ïa u. Tang ha ka por ba ki beh ki pulit ki khynñiat ïa u shabar. Te ïa u ngi la ïoh ban recover. Mynta ngi dang ïalam medical ïa u, ngi la ïoh ban rescue ïa u. Te ïa u ngi dang wan ïalam mynta shane. Te ngin ïoh ban tohkit bha. Ha kane ka ïew ngin register ka case mynta ïa kine ki saw ngut ba ngin ïoh wad jingtip kaei ka jingthmu jong ki, ki la ju leh ne em kine ki kam mynshuwa. Te ngi la phah khot witness ruh mynta ba ngin ïoh ban check bha hapoh ka Scorpio ka don ne em ka ter ka tar ei ei. Ïoh ka don ei ei ba ki ïoh ban confirm bha namar utu u driver ngi dang wan ïalam shane mynta. Ki ïoh ban rescue ki Umiam. Te ïa u kin wan ïalam shane ngin ïoh ban tohkit bha ïa u. U kyrteng jong u driver mo dei u Premchand Kumar Mali, u dei napoh Jharkhand. Ba ki la ïeh noh hangtei ka dei ka JH02AK9061. Ïa kane ba ki don ki trucks, ki don ki kali commercial kiba shait harass, shait don ki briew kiba harass ïa ki ban ïa knieh pisa, ban ïa rah pisa. Te naduh ka por ngi la try ban wad jingtip. Te ta ka daw ba ngi shait pynïeng kine ki naka ruh. Te don bok kiba mynta sngi ba ki wan pyntip ïa ngi, nangta ngi ïoh ban kem ïa ki.